Kidekhat jengki kenhun seng balang hapok kejing yalam ka KSU East Janta Hills District Unit bat ki pajba menta kesengi ka apusan terik unai lur kilapan long sendanya kejing pakhang lenti hau surok ba NH6 bat bantung sendan da ukuba hapdeng surok kum kadak kejing penuram jur ya kejing bampatiau jang ka sarkar ya kejing e jong ki babun balang kum balong menta kat banang mi kisngi uni usurok NH6 ulanang jur syuk kejing sniu bat ubalajan kala kom usurok klau ka babu jing e ya ki babun ki kali banya naduk ki barit haduk ki bahe bat bun sin ki kali kisniu penban tang hasiteng lenti halor kani ke ai ka bala penlong ya ki bor sarkar kumju ya ke NHAI ban hun ya kani bat ki bam perwa ya ka jing e jong ki pajba ki bayat lenti lingba uni usurok NH6 tang kata uni usurok ulong kum ubut lum ya ka jella bat kumju uba penyeso ya ki wei de ki jella ki badon hapok kathan syate lammi ni north east lada kani ka jing sniu kadang yai beteng kanong ka jing le ran ka bakrau e ya ka jella kumta ka sarkar kala dei ban shimno ya ka jing kit khli da ka bayak ren sothu bat ki bor jong ka NHAI ban le no ya ka badon kam ban shupin janjar man la kapor ya ki nong le mangwan